ko himmen ko para bait hautrai Jingsuk Chris. Shalom. Shalom kalong katin kabapindon kam banai Jingsuk hakatin Hebrew. Haba ki paraju ki akendu hapadeng jongi ki aikuble shalom. Shalom kalong katin ba don jimut kabayar bat kabajiliu. Habang ipe halor kaneka katin Jingsuk ngilaban sautu shalom kabamud kakentup ya ka jingkoi jinghia met bad mensiam ka jingkoi jinghia ba pura ka shalom ka kentup ya ka roy ka par jongi para Briew bad ka imlang salam ka shalom ka kamilendi ya ka jingkomen jongi way nagadagadaw haba ki ju ki ay kuble shalom kinmut bakitu ki bas ngap bat ki ba pediang kindon ka jingkoy jingkia ka jingsuk hamalla ki liang jongka jingim jongki habangi keren halor ka shalom ne Jingsuk ngila banong ka Jingsuk ngide bandon hapo jongi shimet ka Jingsuk kade bandon hapadeng ka jingade para Briew ka Jingsuk kade bandon haga jingade jongi bat ka mariang ka Jingsuk kade bandon bat ka jingade jongi badu blai tingila bandong kadon sau benda halor kane ka shalom don sau benda halor kane ka Jingsuk kabangi keren haba upop liyo ulawan penitu yalade hakamat ki Briew ki ba ap ya upa ba kuwait batimai ula ay kuble ka Jingsuk batpi kane kalongka jingay kuble ka tin ba ningkong kaba ula keren haki paid ringed ki bala ap banyo i ya upa ba kuwait timai bada ula keren si keren halor kane ka Jingsuk bat ka jingid ula keren ro halor ka jingdon kam banyatlilang banyatrilang kanamban wanra Jingsuk haka jingim jongi Jingsuk haka perte ngiyos ngo na ka gospel o Jisuong ngala ay Jingsuk yapi ka Jingsuk ngay ino batpi omde kumba ka perte katarwa Jingsuk haginigi por haba dan ketema hapadeng India bad Pakistan barong ila duway nagabenda ka Jingsuk bad baro artili ki ri kila yakren paramaki bad kila ya menjur bandon Jingsuk hapadeng ka ri bad u prime minister jongi ula ong hadin kane ka jingya keren haba kila poisha kata ka jingya kutlang baramaki kila ong lada pi pinter bom ne pi siat yangi ngirungin siat biang yepi hakane ka dur ngilayos ngo bon gi jaka bu hapadeng bon giri lada pim siat yangi ngirungin siat lada pi siat yangi ngin sa siat biang yepi bad kan salong kam shirke banya ka bam menshua hapadeng gi jingede para Briew ngio lada pim krenshu kumne yanga ngarunganom krenshu badpi hagane kadu lada pim le kumne yangi ngiru nginum le kumne yapi henre lada pi le kumne yangi ngin sa le kam shirke banyakaba menshua lada pi map yangi ngiru ngin map yapi lada pi id yangi ngiru ngin id yapi lada pim pen sausi yangi ngiru ngin pen sausi henre lada pi ay beteng ben pen sausi yangi ngin sa pen sausi kam shirke yapi but kajing sausi kanung kulshu ha kajing em champi lada pi tap yangi ngiru ngin tap
lada pem tap yangi nginom tap yapi kane kade ka dur bangi kren bon sin haba ngi kren halor ke Jingsuk but ke jimpen ya sukuru kalong kumne bait nga kaloi ben yasuk but pi lada pi sange ban le kumne haki hinga sem jongi rungi kren kumne haka jingya de shi kurit lada pi kala ka bamut ngan stang ban it biang iapi henry lada pi ai beteng kumne ngam don jingya de shu but pi kane ka dek rukam ka parte kalle halor ke Jingsuk naga taka daw jisuang ngana ye pi ya ke Jingsuk omde kumba ay ya ka parte ka ay Jingsuk barabor ha ka babu ya ka kindon babonjay ngila ban yoi kane ke rukam keren ki Briew lada de hapadengi kinna para kinna habaki yalakai ki keren halor kane ka pangkum nebe hapadengi samla kilekum nebet happadengi longumi kilekum nebet happadengi longupa ki kran kum nebet happadengi jingade hakanu kano kadur ngidon kaneka jingya menjurla ngan snapjar tab hadu bapi snapjar lada pim krane ye percaya nga tekana nganum krane ye percaya pi Henry ladapi pin Kenya kene ke jing menjor ngi on ngim tipshu ngan le kumno ya pi ngan kren kumno ya pi kan long kumno ya ka jing ya de jongi kane ka de ke rukam ngi peniaid ya ka jingim jongi halor ka jingsuk jongi kalong barabor conditional ngi bu ya ka put kasam ladapi ya palat ya ka put kasam kadon ga jimma ya pi Henry Jisuang ngan ai Jingsuk yapi klam kano kaput kasam ngan ye dia pi klam kano ka kindon bad ban im ya ka negerukam ngisem jinge palad ha ka jingem chani bad nanga taka daw ko himmen ko para bon sin ngimdon Jingsuk haying kasem namar ke Jingsuk jongi katrekam tang haba kiwe ki kaloi ban trekam hagaju kadur kumba ngi angnod lada kino ki Briew ki tre persha ya kene ke jingang nur jangi ngiru ngin kalalang ki Briew bales new ya kiwe ngi pinjot ya kasuka sign bad ngi kalalang ga daw jangka jingya kajia hapadeng jangi Henry Jisuang kumno ka Jingsuk ka wanra jingit ka Jingsuk ka wengno ka jingsuni hapadeng jongi ka Jingsuk ka penkoit ya ka jingmong jong ki Briew Henry bonsin ya ka Jingsuk ka ba ka parte ka keren kamju penkoit ki Briew Henry kanang pinmong ne kadang pintingi ki Briew ka Jingsuk jong ka parte ka pinting Bale mendang idon Jingsuk hapadeng Pakistan bad India Namar kitip lada kile eye palad ya kata ka jimmenjur kadon ka jimma ka ba palad tikitarwa Jingsuk lese ngi perkat kiwe ki kam klain benyangi te kabha bangin kran Jingsuk namar ngitip nginnum job lanoru kane kajia bon sin ha ka jingya de para Briew habang is ngautu uweipat ne kaweipat kam start ne kam rispa ne kam client bor kabang ikren Jingsuk lam kunda kadon ga jimmayangi Henry Jisupat ukren halor ka Jingsuk omde haba ngitip kito kiweipat ki Briew ki kam client bor Henry Jisu kren namar udon ka jinglong jong ka Jingsuk habu badulong ke Jingsuk badula wan banai Jingsuk haka perte bada habala ka ya uru ki angel kila keren halor ke Jingsuk haka perte ujisu ulong ka tolong jong ke Jingsuk badu no uno Briew kano ka Briew batur sajan ya ujisu kinyom ma dia kane ke Jingsuk but kin im haka ne ke Jingsuk but kata ka Jingsuk kawanra jingya terli tinaga daga daw ko himmen ko para habang iduwai haw Jisu
habangi duway nagabenda ka Jingsuk, habangi duway nagabenda ka Jingid, ni Deben pensyang nongerim ya ka Jingim jongi, hau Jisu balang ka telang ka Jingsuk. Henry kivepat ki Briew ki kren, halor ka Jingsuk minda, lashay kin kalalang ka dalo jonga, Jing penjot, bat ka Jingya kajia, bat ka Jingya per Jingmut, hapadeng jongi. Henry ladangi imbadu Jisu, Ginyo lenteri ke Jingsuk kabamnum hiar na kano ka level Henry kan Roy stet hapojangi kan pendima yangi kan penkala yangi kan manra biang ya ka jingkemen jongka beneng naga daw ngidon kamban aiti lut yalade hawu Jisu baduwai manlaki jingduwai jangi kade banlong nagabinda kaneka Jingsuk nagabinda kaneka Jingetali kumba angnut ya uppa bakuit batimay jangi poplio ni duwai ko himmen ko para ha ka Jingim ka jangheru lese don bon ki inga sem jangi kila jot lapra namar kimdon satya ka Jingsuk kawawan nau Jisu lese ki im hadu menda lese ha ka Jingsuk janga perte kaba pinjat kaba pinmong kaba pensausi kaba pinpra ngiduai baka Jingsuk bashisha jongo Jisu kan sutid ha ka donud ha ka men siem jongi Jisu beid ni aiti hame ya barro ke dao janga jingya pra ke jingjat ke jingya per jingmut bangindup la ban id ya ka Jingsuk bangindup la ban im ya ka Jingsuk bangindup la ban train ka binda ka Jingsuk bangin kalalang gidakat jangga beneng man ka kelipmat enya ro ya utrai Jesu Christ